Belai pi perlok beje bat pi para bangek ke ba ya simenta kan ke cikai niam jongi belai kurku ka do ya pi hakan step padu kurku ka do ikan sin kong jong tayo ki kam ke jam pele baro istayo dalam kata tu ngi wa chwa bang ai ke cikai niam ha ka kerteng pa baru khon pa man sim pa khoi amen ngai ngu ime belai na bata ki kurku ba kurku yi baro istayo pamata stang biar saja seni kata yau jong kajeng kam jongi ada kerpat beblei makerkui ki pa jome biar simbenta kali sikai niam kerkui kali kaji simbenta sikai niam jongi kerkui kali kesini kong jong kajeng kam jongi kerkui kata yau baro sto yau blei try kan ra kerkui yangi agi kam jongi kelong kajeng kerku pon ra kerku tang yangi ya ki prabrio be mlang salang bangi ki pa ni kine da ukris utrai jongi amen ngapan buat dektian jong blei na gospel jong Lukas kalanong kabakat we ar penyau ar pra kabal kot bah ha bao Jesu lala ong ya kane ka we ka kante na pleng ki pai ba kala perta jam ma u sok ka kemi kabala pun bat kabala ai bun ya me hen rei Jesu ula pai ktien kam sok kito ki baskap ya ktien u blei bat ki ba kongu ya ka gospel jong utrai ka ji ya ro ya me ko kris para bangai biye nga bat perlok nga ko aban ai cikai niam akan ke step na ketuka jupule ka bang ya sel mentan kerbau Jesu dah ikai niam kawai ke beriu kalau yang ngatarai ke nangkong kali ro ya u teh capas kisi keren jemek cikai jemek besep tenat haduk kata-kata ngalah kuat betan ai barbor ikan dengan cikai besep tenat lor banga ai ku blei me klempet ko ngak ai ku blei ya ka cik kraw ka kemi jemek lada me long ba kraw kat ne mekan itu kitien blei besep tenat kami ke bakha ke babu ai bun ye me kalau long kam palat yaka katu ke beriu kalau i ke kam baha ba Jesu lele bat kala kran sepang ka kami jong tu Jesu bala ka bala penha persane u bat ka ba kalong sibenta bagi kam baha ke ba Jesu lele pa Jesu ri i ya ke sine baha ki we wong ya ro ngai inga tham suk kini badan hang ne bahasa ektin yang bangai kai kini ki beri basuk tam kini ki beri balale bahatam hakacik im kisngap ki kai jonga kai ka ji kai ka banga kwa ban ong kane ka jing yo i ya ka jing le bah ki breu ha ka jing im ka jing i im ma ki im lang salang ki don ki breu babon ngut bon jat ha ka jing im jongi ki isi bun ki kam bah pa ki breu ki le ha ka jing im ki breu ki le bah ka jing im jongki yu i ka peleng yu i ki breu ki le bah ka pendep i kam ki jam jongki yu i ki breu ki le bah ka man sem jongki yu i ki breu bale ki kam bah ki weipat ki batei ka jing im ki weipat bagi i ki breu bale pun ki kam bah nak bata bantei ka jong ka jing im bantei ka jing im jongki wei bantei ka jing im ka im lang salang lane ka ste wane wat kari kapamut kita kibun kibriu kibala bha ka jing im jongi ka ei ka pangi don kam ban le ka de ban yo i ki kam ba bha jongki kum boy i ka to ka briu mantan ko boy i Jesu ki tu ba ban snap di uang kini ka le bha tingin le kum no ka to ka briu ka le kum no i pang Jesu ka le kum no sa pang ka kemi jong u ka ong ka krawa kemi jome kamu pen ong ate ka kemi jome kanang le bha Jesu ngai ku blei ka pakanang le bha Jesu ngai ku blei me Jesu pemenang le bha Jesu kapamut hapange i ki le bha ki para brio ka jing im jongi la ka jing do para chimet ki le bha yang ngi ngi le bha ya ki ide pani i jing le bha jo ki para bange i ngi de melong kum no ku blei sibun pe le bha te pe nok sa yang ngi ku blei sibun pe ai man sem yang ngi ngai ku blei pen le nang le bha Jesu ya mer semi kan tu ya pip lang le bha ka im jo pi hi pa slor ki ban ai chu ki le bha jo ki ha ka im man la ka si kani di ka bana kwa ban ong
kajing I je le bha ki breu ba kajing ai men sim ki kajing ong tonang le bha chu su tonang long chu chu kajing men to yang ni pat pen selur ki ya ro ki seungu ki kane kamut kajing I kam ba bha ba ki breu ki le ha kajing im jangi pada baro ile kum ba yeso mentan na gospel ha kajing de bar ki breu ba le bha yang ni no oi pi parlok para bangai be kajing im jangi kalong de kum mei compare tang ba ha kajing im jangi kendiat se ni ke cile bha ki we ni kendiat ki cile bha ki we yang ni ya ki we pat ya ki mlang salang te ni su sim ya ka kum pa kamram je ki bala ba le kam dei kane ji ka yang ni ka yang ban ong ye pi ki dei ban i cile bha ki we ma ba le bha ki dei ban ai ma sim ki ban pislur ki ban kan bha sa phang chok ki ban ong ki cha bas le bha chu su le chi bon so ngo ye pi kane ka dei ka ban sim ka man sim yo I ke jing le bha ki we ka man sem nang pit slori ki we ba kin le bha ka jing im tong in pha na ki no play kam le ban kut tang kan ne ni pule ha gospel jo Matius la no ben nyeu ar pra ha ba ki tu ki ju ki I ke jing kan ki su ki tu ki bre badon ka man ba bha be I kam ba bha te la kren kum badon ka por te kren si sha per na ki we pat ki kren chu kum ba yo e ka por ke I je le bha Jesu ke je kren Jesu ke je alap Jesu si kai ke I ke je le bha Jesu I pole Jesu ha gospel jo Matius su ko ba kha lai san phu lai ter ki priu kren ni ba ki ibo Jesu kren hui kai ule ti kam phala pong koi ba pang put imat ki bala ki en e yo kat ki ne te char ke je le bha jong u hoi tapi pole ter Jesu ke to gospel hadien ki khnyum yu hadi kena oleh ukuan jong Joseph mesti dieng kuan ke Maria ubai imlang salang barnge wan ka yeng baduk basuk pi ki I kejeng bha so phala kejeng le bha ki kut pad le ha ka balong negatif he ukuan jong Joseph he ukuan jong Maria ton hatola ban kam bha wan pi para banget para lok be nama kata kajing I ki kam bha ki we ada balong ka bab ton tam kajing im jing yala de simet yo man sim bat pen seluruh gitu balak bha kajing im ki pule ha gospel jong Matius nong khat we Jesukan sepang Yohanes nong pen baptis onam pa rok sentrang pakhani kan te padon sentrang padon beriu balong kat Yohanes kajing im jing karukom tre jing ke kam ke jam jing ka yat ka yeng jing ka riem ka bek jing ka dur ka dar jing Jesu I ke jing bhau nu breu I ke jing le bhau nu breu we ro ye u pala to gospel namar bau le I ke jing le bha chu le bha ha ka jing im ju ba yala de ka jing le bha pan te ki we pat ki bayo sneu ki bayo I ke jing le chu ki la yo chu man toy para banget para lok be ye tani ka de pan ka thong ka chung ka we ni de ti idan sipun kamram sim tayo nilai person sepang kejalan kamban anu ksaba bha hakajing im ka ne ka we de ti kamram sing im lang salang ba im bat prabrio kajing ai man sem kajing pen slor kajing khublai kajing saungo dang ong chu chu gitu bale ba nang le ba cha bas in thap ti ki kita tin parang ba sau tanat ba boycott appreciation to appreciate someone who does good, who is an example for others, to appreciate. Kita tengi klet im nang ban appreciate. Iki beriu balik bah kecing im, le bah kecing im jong kichimet, le bah kecing im happy day pergi we, le bah ke balang, le bah ke kanhun, le bah ke im lang salang. Im nang ban appreciate, im nang ban seungu, im nang ban penselur, im nang ban ai men se, im nang ban ai ba nang le bah capas. Kalau yo macam tu, kong dia macam tu, macam le bah cepi nang le bah. Kene kabangak pa ban on ha kan ga step ka tinu blay ko tanah sibun ki bakan sepang ko ki in na ka Bible kum le ki break ba bha ki break ba yo in ki la bha ki we ki appreciate ki I'm same ki bachelor ya ki to ki bala bha ka im pat kata ka I'm same ki kan kinang le bha ka im ita sibun ki do kraw ha ka ri ka state ha ka dong ha ka balang ha ki mlang salang jongi bale ki la bha pat Kintin le bha chu radon ki breu kompai ko yesama tan gospel ada ki appreciate ada ki ro ki saungu ki I'm same ki penslor ya ki kata pen kam ba ke mlang salang jengi gide ki breu irang de ki perkat kum ki breu
Tenan kam ka jing ai na ki para brio ke ban ai mel sem yang ni. Takai ka bang aku ban ong mentah ka step ke jikai ka de gane. Ka tenan kam pan ye i jela bha ki we. Para bai i jela bha ki we. Ki pslore ki bat ngani kai na ki ru. Utu la le bha kato. Kato ka le bha kato. Ngade ban kai na ki. Nganam de ban pet ban long ong keten pareng negatif. Ikam ba ki le ki don junna ka we. Ki pen he ki junna jo ki habaya kan do ik prabriu kan Jepang junna jo bakla jo ki habaya kan do ki haba we ala ngut songkai ki kren junna jo bakla jo ki betang we le se kita kam ba bha ba le ngi klet no kali si kai ki kai ngi ngam ong la da ki le bakla ngi kubur ya ka la banyarap ki beno ba kong kan ka dong ka bam de le pila ban ba chu chu de pila ba hapun ki bata jing im ra pila pan du ikan ne pila long su briu ba krau belong ka cuma to yang ni hak im lang salang kata ka ke se ban be ban long negatif kata ngi long negatif ka che kren jing ni ya ka bagi khot ka pareng tek bagi khot teng ka pareng destructive ya kren bagi be pan distract ba persniu dur persniu jing long pan khat pan lorni pan persniu tu briu ki che kren ba kum kito pan persniu briu khot destructive but kam ai cuma to yang i ba kren tu briu ba cha kren suai nang nget pe ki ba la le parro nget ko tangkap ka thong pan le ba ipule ka ki kam ka apostol no si peu lai pa pra ki so le ka leng ban le ba pre no thai pi nga ban le ba ne perte ta ngi to ni we at le jirna ji pakla kita na mak ji tlot briu jangi ta ba na ma bangi long ki patlot tala de ngim na pa pan ki im le de ngam la ma rap ngi de ban long ki nong pan ki im ngi de ban long ki nong ya rap ya ki to ki briu ba le ba ha par kata la se ki kum dum na man tai be jirna a jirna ki nong pala le ba terang le ba ki to ki briu ngong i pi pra bangi ken jin le ba pi ka tang ta ni kam de bangi le khlang hak im lang sa lang tang teng i jirna ki briu kam bun ban ya kam ba ki le Lase kile tanai peu person kile bhaja kile dikiduna ngam ong kile asliya kiduna tang si person ki penhe kata si person pani kendai peu person kai kato kai ngi de ki brim par yo ji kai kato kai ngi de ki brim bam nang ban im bar ki we pan kato kai ngi bangi de ba kim chungmon mano banam bakla katan ka we ga tien latin ko ong kane errare humane mano briu ban bakla baduna kade jing long briu jangi jing tlot briu jangi ya duna nabi ha koe kebenta aduna koe kebenta pipi ha koe kebenta duna koe kebenta kade jing long briu batlot jangi u briu la tha jangi tak jing tlot briu jangi panyale ban kranya le ban long ki briu ko ha ka imlang salang jangi tenama kata para bangi kane de ban long ka thong jangi ha ka thong imlang par ki wei pan im nang ban im bar ki wei nang ban kai ba ijna ji pakla ki we nang ban yarap de ki ijung ba ki we nang ba peslor de ki ba ki tuna nang ban ma de ki par kam tang ni ikin nang chong snong ba pura ki ba bha ki ba mel ipule ha gospel jong o Lucas nang ba khasan i be ter apa ji suye selok ba ki to ki nang pop ki pare si kong pe wi lang long ba ki nang pop Cakap pakai kemen pek unu beri yang long pakai nem dia yang lok ban laptop lang yang barki ban kenti ki cakap buram papan kaino ki jenda pen junaj bakla joki pakai tu blek ba nama ki long kim jengmut nama ki menang ban im lang barki we kim padhikai oh yang long barki basniu tak im lang sanang kem nak laj hite pan im barki we ki don ki basniu ngam ong basniu map enga ki don ki baduna ki jenuna joki kim dei baki lek nang Tuna brave joki. Ya happen adjust ang krim pareng. Adjust hindi tamban adjust hikaya ba rap yaki. Banyak rap yaki ba kanay try ka la pile to kumme kan jinala bhai pi da ngale to kumme kan jinala bhai. Kata ka man sim. Ko prestim nang buat Chris ngi kana buat jong Chris. Parong ni ki khon jong ble. Ki pule ak si thi panang kong jong Yohanes nang san khat pra ka ong. Ki khon ju ble kim le pop. Ki le pop. Tegi kran jongi kom ni kom tai tegi bom nang baburong prabriu ko bang omantan kaji bom nang bat peslor prabriu bakile ba kaji pen he ya ki kam bom dumna kita ki briu kata ka dei ko pop
Ipuleh gospel jong Lukas biang nong katwe, nong katwe kat sauter ter. About Yesus lele kam pelaban bek suit dari tu Gibril. Ki paresi kong penyu bek suit deh. Tengah po jo Belzebul kong rang ba bek suit. Sakato biang hikaya ni. Kajing long naro minded gitu Gibril. Cilong kim jemut Gibril. Tadi pan kemen are lele pape. Tu Gibril lek imbiang lalai nok suit. Ki kan tar pen ban Gibril basngap badan sekasat joki ngatarai. Cakap pakai men perikut tu beriu lalai tu ksut mau le bah leban aku beli si bon Yesus le bah bela be ksut ni beriu kalau embiang kecil em kumbak lalong keren penban kumta keren kentok keren dai para bangai ladang emnang banyak embat ki para beriu ladang emnang banyak yu jing bah ki beriu salang tup tik kum ki parisi hakai jing em paman la kasih jongi hakai emlang sana pi siap tenteng hakai jadi pisang buat we beriu ba kami beriu si sendan yo epitip Uta kumta, kayak gitu. Kapag kan mau ya ki, nang kong kita kena pop. Bahkan kumtua kita kena pop. Jadi dia kita kena pop. Nama kita le self projection. Ada kim ya ik jeng le jeng kiro, kadang hik jikai. Walau ik jeng naj bakla ki we, te kalau jeng naj jeng hiro. Bahkan mau ki suang, kumno pi ong. Aingan weng yuk tiat nak met jopi nak kemat jopi haba pil de pidan kum kata api dan nama kata ke ba hak si iba man nak si jongi ya ka jing ya de jing pabrio bang ik jing le ba ki brio kin pen he jing le ba joki bandan gi yo ka jing arab ka jing ya ro ka jing songo ka jing betul mesin kita ki balong ginong pop ki kala ba Cibun ginong pop kratam ka Maria Magdalena kan mau ngia gospel jong Yohanes nong khatsao sorry nong khatar haba Yesus le ba ma ko ke yeng Maria Magdalena hak jelo nong pop kraw jaka klara si kiu kom penyang klasa ikjat kala nyar klepesle pa kitu bi ingu pet ada de prophet cha ke Gabriel pakale kom le Yesus le itikam ta ka jingmut pa ina manala jaka pakala bha ba den ka to ka Maria Magdalena kala bha klamia nama kecing nang Yesus panya ade par kinong pom panya de par ki babha pan seluruh yaki pan ai mersem yaki to ngatarai kala cha ke jumut jenga ka bang akwa pan hikai la de yapi ka jidon kam panang panya i jing bha ki we ka jing nang banya rap ki banang le bha chu ta ka jing ai mersem ta ka jing ro ka jing saungu yaki pada ka jing kentu yaki ngatarai kata ka badan kam ha ka jing em jengi nama kata Kedua beliau kan yang step. Bagi jika itu ni, ni imbat imlang salang. Tungin kampen si buan sila mahagi prabril ban ya kabagi tu nak bakla. Ban ya kabagi ken ya ki hang ne tai. Lagi semua bangi e ya ki, lagi kwa bakin bha ka cik im. Lagi kwa bakin ang le bha chu su ya ki yeng ki sem, ya ki imlang salang. Yang le cik sor pembalik cisu, cik itu ki nong pop kraw tam, boleh chau Matius kan mau gospel jo Matius nong kandai hadu khalai. Le chu udah beri berasa kantai. Dan nong krang katana kisu le chu sor ngatara le ken bat ubun kentien jeng tho kum bang om tan chu ong bai ulo ong yu ale ino ne ka le buat yanga pat Matius la buat ma i to ke jinan kam tu priu perki imbeng bat Matius la kala long apostol nong tho gospel nong yanap tang namat bo we priu nang banyak ro ikam bhaw la le la nang ba kentiu ba khi im ban perkalam ha ka im pasneu cha ka long ba para bangai nama kata tu nya dua tu nya yo ka ni jikai barit tabadon jingmut adu kata ngilong beri man beri na mar ki we ki snang ngi ki kraw ngi ruksa joki teladang ilap bagi dona na ben berketen na ka gumta tapi ya ki le chaki ya kan barki ken kumale Yesus ken sala le bha pada ki beri ki ngi ngat ki khat bagi beri kini ik jile bha jongi perkatong jongi baro ide ban le bha ya la de ya kan hon bangi don ya ki yang kisam bangi don ya ki rakhat joka yang kisam ya ki mlang salang kata re thong baro ide balong kinong le bha de balong kinong le bha idon kam ka jarab lang jong baro ban le bha ki we to ble ku ko do yang ni ai be kini ki chikai balang pat mata ka step kinong sha ka chikai yang ni pan ik jile bha ki we Panang yarap ya ki bagina lebha, ai ki we kini i bangi lebha, baro ngi lebha, ai ki we kena kan tiu yang ni, kena kan tu yang ni, kena amun sem yang ni, kena penselur yang ni, kena ong sapas nang lebha cucu,
pat ngau ngi pi dan beri ba pedeng kita kin sapedeng kin salah bah susu pat kata kalau kau cakap ku tang ya kisimet ya ke emlang salang para beri padan haka emlang salang kadua ni kata pengyo ni jika balang kuat kena step kalau jika padan ka maka emlang salang me imbat kiwe ide balik bah kiwe imbat kiwe ide banyarap kiwe ide banyarap yang niแต่ในกระป๋องตรงนี้ด้วยพระประกวดแบบเล็บกระคู่อยากกันในใจกายเนี่ยมันจะมีก็ไม่ได้ชิบนเลยตรากันร้านไม่ชิบนจะสูงไม่มีอีกจะได้บากิบริวไม่ยารับมันกันเตี้ยวอย่างกี้ไม่แสดงมากราวอย่างกี้ไม่เอบักกี้บักลาน้ำชิมกันชนิดสไตล์ไม่ได้เช็คกี้มันเป็นกันมาอย่างกี้ปกติก็จึงอิ่มกำลังปัดเวลาตาอย่าพูนบะแค่น้องป๊อปบักคราวตั้มกลาลงก็ว่าเลยพาหาเดียนนามาร์ก็จะอีจะไม่อยากจะเลยพาจะกินมันชัวไม่อีจะนาจะบักลาจะกินไม่ยารับไปกินบันมีนักตัวก็จะนาจะบักลาบัดกลาลงคือคราวฮักกับบาลังฮักไอสตีจงกับบาลังจะมีแต่เลยทรายกันละกระคุยปารโรกันเนี่ยเบียร์ชับกันเนี่ยจิกายเนี่ยมันสเตปกระคุยยังไงpangan hikayat yang nak banyak pakai beriu kilong ke balai bah banyak ke balai bah ke beriu dan pakai tuna ngan lek banyarap ya ke ban mi nak kata jununa pada bagi mi nak kata jununa kenang lek bah cucu ya lade bagi ke baik ple sebab kuih kan hikayat ni menjongi pa ni kini dame ube imat basenchar junam la junam amen kaburam hakpa barau kon baram mesin bukot kembara long ke banakong kemejuk mentah bat barabol junam la junam amen utrai udon ringkat bat pi pakai cikar ku jom mulai betul bo barau ukpa baru kon pamense bukot kan her kan sa barabo ringkat bat pi ublay unang karku ya pi panang le bha chu ha ka jing im